Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baru kidigilong ki khubor bamta kasni. Myntri Rangbah ka jila konrat ki sangma ula Pynbna karai blashim ban pinsdang no ya katanat puli commerce but science ha ki college ka sarkar ha Willamnagar bangmara but Sohra. Ha ka jingyalang pli ka academic blog bat ki hostel ki kanthai bat shinrang jong ka Captain Williamson Memorial Government College ka badan ha bangmara. Habashim benta ya kajing Pynbna ha kajing yalang kablalong habak maram min ha ka sauturik ulber ar hajar ar pausaw. Ban pinsdang no ya katnat puli commerce bat science ha ki lai tali ki college sarkar bat shen ka kinhun menteri kan ya kendu bat ai jing menjur ya kan ya karai ya thu Myntri Rangbah. Ha kajing bamdan katnat puli science bat commerce ha kini ki college sarkar da ki hajar ngut ki samla kenthai bat shinrang na ki jaka nong kendong ki lahap banwan Shatura Bandung Kelas Hakatura Government College bat Don Bosco College. Syuk-syuk kani kakta ban pelut bun bahaya ki longying baduna jingyo nama ka jing hapsa ki hostel shimen lani syongwai. Kani ka pelong ya ka sarkar ban paikman, ka sarkar ka don jing angnut ban kentiu ya ka jing pili science bat commerce, hababu hakmat ya ka jing nep jabing jeng ki samla ka jilla ya tu ukonran.